Ai keblaya pi ha ke kerteng ke batiang tam ke jong try Jesus Christ. Sa sisian pat kalong ke jinkman banwan shapi lang baga jingi kai baga khubor na ke tien ke jong blay baga ngit scam ba lefi shashkor fin yo jinker ku barom tang kata fin long ke jinker ku ru shakiwe. Ai keblaya fi baro ki baju shashkor ke tien ke jong blay lang baga ke channel baga ngit scam lang baga jing long la kloy ke jong pi. Om tang baka ai men sim mingi. Ngit scam kan long ka jingkir kui ki bubon. Timentang in lit no shi ka kubor, bar ka kerteng jong ni ka kubor ka long, ka wai ka bangi don kam ban le ha uni usna mo batamai. Ha bangi jam shi uni usna mo batamai. Gidon kam ban le e ka wai. Ban ngan pensyong nong rem ya ni ka jinghi kai, leng baga shiti shi ki Filipi, kalau nong ka balai ka dekat ka bakat lai. Kekentian ke bong ko para banget ngangam nyo yela de blala bat henre ya keni ko we ngale de ke baklet no ikita ki ba shedien bada ke bakner no shiki ki ba shakmat kabaring kong fer yu I hang ne wa apsel Paul u ong ni ke kentian ngam nyo yela de blala bat ha ko ke kentian ngam nyo yela de u ba janai Larakat usyakri bakraw jong blay wa apsel Paul dan keren ini kentien. Ngam sko day ya ke bangin sko. Bangilong ke bala janai. Henry. Idon kam ya ke ban sko tu. Bag haga jing identity ke jongi. Gin hab ban be sya ke jing janai. Di hang ni kentien ke jong blay ka ong kawai. Ke bangidon kam ban le. Henry lefi puli ke ni. Pin I kum bakadan arteli. Kebeningkong kelet no iki basyadien kebaar kenere iki basyakmat henry balai bagaktian ke jong blay ka ong kawai nama kini ki arteli ki longkum ki arliang jong kapisah kadan arteli kedur kawai na kedien kawai na khmat kanam la ban long kapisah ke bayaj lada kedan dur tang siliang te kawai ka pisa arteli kedur. Hagajo karu kamru kini ki arteli ki long kawai. Balai. Na marfinam la ban poi syagatong. Lara file tang ya kawai. Larangi klet ya ke basyadien. Ringim la ban kene ke basyakmat. Ken mau gin sadien ban gin sakut hajo. Larangi kene par syakmat. Klem na klet ya ke basyadien. Ngin long kum unong mare thong uba mare syakmat inde ke khmat ke jungu ke pechedien atu pila ju I ya unong mare uba mare thong inde ke khmat ke jungu ke pechedien kat ba ke kejat jungu ke ya syakmat brio bele kumta klempep un kelon un bakla dene ke daw ke tin ke jomble ke hikai bala ke dai ngi bingen be sya ke jing janai laningin poi syagatong ngidon kam ban klet noy ke basyadien haga juga por kenere ke basyakmat tiban sngot hu kam hai kini ke kentien ngidon kam ban pet ke context jong kini ke khot bible lani ke phang pedeng jong kini ke khot bible da ke pet na du ke khot ke beningkong henre nginam yo por ban pet baro ki khot nginye pet tang lai tli ke khot ke beningkong khot ke baar khot ke balai but ngan ai pi lai tli ki mat leng ba kini ki lai tli ki khot bangin sngot ho ke bangi dei ban klet but ke bangi dei ban kener dimentang nya pet shwai ke khot ke beningkong haga khot ke beningkong stis ke Filipil long balai ko ni gintien haga bawai no ko para bangi jonga tupin kemen no how try Banto kita giju api kam long shisha ke bashitam yanga enraya pi ke long ke pen scam hagri ke khot ke beningkong gi sham ya ke kentin jong ke jing ai man sim ki kentin jong ke jing ai bor ya ki para banget berkata ke long bakin kemen how try ke jing kemen how try ke long ke badon kam
Apostol Paul ong bangan pinken mau ke neshapi kamlong ka jing shitam na ke benta janga bale number Apostol Paul su thu ia ka jing don kam jong ka jing kemen how try Nehemiah prash po ka ong ka jing kemen ka jong try ka long ka bor larang im don ni ka jing kemen nginam don ni ka bor larang im don ni ka bor nginam la pan be sha ka thong Tadin tak tahu ke jing kemen ke jong try kalong ke badon kam hadu kata-kata. Banaga por si ke por nagaktin ke jong blay la yai pen ken mau. Pangidai ban le kemen man la ke por. Ke jing kemen ke jong try kadikata ke jing kemen ke ba om shim la yai da ke jing sngo. Ke jing kemen ke jong try kadika jing kemen ke wala pension nong rem ha ke kular But ke jing krau, ke jing hok, ke jing kuat ke jong blay. Lalu presyon ng rim ya ke jing kemen ha ke jing sungo, ke ba mod pinam la ban le kemen berbor. Ke jing sungo, ke kela, wat tang ha ke sisngiru ki dan shibon ke jing sungo. Pikir men step lese fila ban yo ke jing kemen, tang kendiat por ba wan ke nu ke jing isyam ke bam sungo tenat ke jing kemen ke la ban do no. Henry ha bangi pensyong nong rem ke jing kemen ha kaktin berkekular ke jong blay kata ke jing kemen kanom du na ke jing em ke jongi tika banding kong kaktin ke jong blay ke hikai ngi bangi don kamban kemen abangi pai shadien lese piyai lembah shibon ke jing ai lenti kala ban long ke lenti jong ke jing job kala haru ban long ke lenti jong ke jing syaram Lara kadai ke lenti jong ke jing job ngam shem jing lani ngam don kamban ong ye pi bapin kemen nomor katahi kala pin kemen ye pi ke jing job kala pin kemen ye pi tang kawai ke long don kamban skothu ba kadang don pat kiwe ki bangi habban nang yai job lara pin shu kemen no tang ye ke tu ke jing job ke belit no pila ban syaram ye ke jing job Kaba pidai ban job haki sengi ki por ki badang ban. Dan shibun ki bre ki blalek kemen plat ki blalek kim la shu ia ke ban job ia ke ban sawan namar kim shimla ban pelet jing mut shu kum badai biang. Ten rel fiya lembaga jing syaram. Pidon kam ban kemen. La fiya lembaga jing syaram, ya lembaga jing bakla Ya lembaga jing duna, wat hang taruh fidan kaman kemen, kita belai, namar lengba kita, lapen wandur yang abar jepi, bangin long kita skauret. Larangin sujab bet kalak ban long, ngin sarong, kajing sarong kalong kajing shun, kanong shun, kebakrau tam jauh belai. Dia minta lesif ya lembaga jing tunjuk ru hau ni usnam. Segi sengi belalet piyai lembaga jing tunjuk kiba bonjat kiba wana gajing em gajong pi kala ban long gajing pang gajing stom kala ban long gajing ele ke yok ke kot kala ban long gajing syam ha gajing dei para breu para banget kabam sngau tenat kei ke bang aku aban pinken mau pi na gaktin gajong blai kalong naga siti u Jacob kalong ga bandingkong ga khot ga baar ke Bible kong tu penyo ya ke jing kemen sudah ko para banget jonga haba pihap ha ke jing tenju bebonjat wala ba piyal lembaga jing tenju ken mau ba pidon kaman nyo ke jing kemen sudah belai namar baga Bible ko ong ke eke ke bejana ke ba iet ke jong belai ke jaban pen bhai ngi ngim shimla ya len la ngi ya lembaga jing tenju namar ga Bible ko ong kadon ke pansiat Kabainong nak benda kita ki biya lembaga jing tunjuk filapan syam bagar khat ke bekhat ar. So kita ki biya sya ha ke jing tunjuk ong ke Bible. Naba habala tunjuk yu unyo diang ye ke da pansiat ke jingem ye ke utra lo kulara kita ki biya yu. Wala bangi ya lembaga jing tunjuk ngim syam la ya lenoi. Kadon ke bainong ke boblu la pen khre na ke bentajong. Kita ki biya lembaga jing tunjuk lada ki ya sya. Tadi terkadang haban nyau ke jing kemen sudah.
Habi pi pai shedien la fi ken mau ke jing e ba ke jing le ke jing ja ke pen ngosi ye pi nyau ke jing kemen sudah. Banding kong e ngiron kamban kemen. Apa fi jam shu ni usna bu batamai. Penti kena fi dari ke jing kemen ke jong trai. Pemdan kenunu ke jing bitar ye ublai. Pemdan kenunu ke jing shon ye ki breo. Ken mau la da don ki pen ngosi ye pi lamba ki kitien ki thliet ki ba ki kuran. Kalau penlong ke jing lek kenang, lani kalau penlong ha ke jing bom tip ke jong kiru. Pidon kam ia ke ban ma baduai na ke benta jong ki. Pidon kam ban klet no e kita baro. Lesi filap nong ban map ngala ban klet ngamla. Renga kwa ba fentip ikini ke jing shisha. Lara fi map da ke jinget. Ke jing klet ke balong ke wei na ke jing sngau ke jong ubreo kan sebut na din. Ai baga jinget kan yalam, ngin map daga jinget, ngin kirku daga jinget, ya ki breu, ki batem yangi, wadi ki nong shon, ngin iya jeki. Ngangit skema bangi kongo ika ktien ke jong blay. U blay on ai ke jingai ai. Ban ngin yu iru, ya ke bor ke bapela ke bantuj ha ke jingem ke jongi. Tadene takdaw ai baha bangi jam shoni usna babatamai. Ngin jam rengkat baga jingkot jingkia, Om tang hakamet, haka jingmo juperkat, ngim day bandon yu thiet jong ke jing ktang apo. Marga Bible ko ang thiet jong ke jing ktang upentinget iki babon. Fi ko apan long jing kerku iki ben sem ki ba kodor ki ben saudong ke jingem ke jong pi. Penti kena fi long ki ba koit ki ba khia, pem don yu thiet jong ke jing ktang ha ke jingem ke jong fi. Daga ba pi map, daga ba pi kerku, Daga ba pi lek men bej ha utrai, pin long ken ki atiar ke jong utrai, hau ni usna mu batamai. Kata ka thong, kata ka jingkwa ke jong blay yang abade fi. Ril rangim da ni ke jing kemen ke jong utrai, ikli jingkli na blay balai kani ke jing e kawan, ngi khnyum yu blay, bat ngi kren ke eke bam sngau tenat. Nganong pi syaitanun yo kabu. Hakaban tan yang isyapo. Tikum ki khon ke jong blay ngiron kambet ban lek men kata ka mat ke baningkong. Klet ye ke basyadien. Kenere ke basyakmat da ke jingkemen. Aga jingkemen ke jong trai kan yo jaka aga jingem ke jong pi. Kamat ke baar pat pila ban syam agar khat ke baar Filipi gelong balai. Tu kierno na kita kikso, tu kierno na kita ginong le basniu, tu kierno na kita ke ba odd share. Khot ke baar, kaktin ke jong blay ke hikai, bangin kiar na ki katu kat ni ki breu, ki bomday, bandon ha ke jingem ke jongi. Ni pulih hang ni i, ba ki kintin ke ba apsepol Ukraine ki khamkhor khendian. Kadau kalong lese kadang gejing bitar bakhuat yau, namar udan ye gejing skokia, udan ye gejing kit kle, udan gejing it ye ki prabanget, pada Ukraine ni ki kentin, utau naga benda ki bre ki baya lam baklai ki banget. Kidan ki bre ki bahikai lam ler, kidan ki bre ki baya lam ya kalenti ki bamdai, wat kita ki balanget dan ki bahap no naga jinget, tang naga dau jong gejing syaya lam bakla. Padahal kita kedau wap sepol Ukraine yang kentin ke bekor, nama lafin pulih agak kentin ke jong belai Galatia lang mendengkong rekod ke bepraven syam, bawa wap sepol orang ini kentin, ba lada don manu bawan menyelap, wan lada de u angel ru, bawan menyelap ya ke weipat ke gospel, unlong u belatem. Kentin ke jong belai ke orang yang kita kentin, Galatia lang mendengkong rekod ke pras ngap ngan pulih ke makaong. Henry lada mangil ni angel na beneng yetu khana api ya ganu gospel ke beper na ke bangila yetu khana api tu ai ban long ublatem no barang ni absol pol Ukraine sepang ki nong hikai ki bam ya de ke jipen pau ke jong men sem khoi bada ke tien ke jong blai ite bangi em ki ski ke bakhadu ki dan shibon ki jing hikai lam ler pat kalong ke badon kam ki kum ki khon ke jong blai bangin long ki badap da ke tien ke jong blai kenang bangin nom sha lam bakla
haga jing hikai bam day. Kumno pin so thu kanu ga jing hikai ka badai ba kanu ga jing hikai ka bam day. Kanu ga jing hikai ka bam pin shong no rem haga ktien ka ba em ga jong blay kalong ga jing hikai ba bakla ka ba ar. Kanu ga jing hikai ka bam kentiu bat pendan buram yu Jesus Christ kalong ga jing hikai ba bakla. Kanu ga jing hikai ka bam shanya ha ga jing pendap ga jong Christ ling ba ga jing yap ba ga jing mipat kalong ga jing hikai ba bakla. Ha kini ki lightly lese na ka benda jong kene karan shibon ga jing hikai ndai ha ki kindiat kentien ken mau kini ki lightly. Khnang ya ka ba finla ban ya da ya la de na ga jing sha elam bakla. Madan shibon ki bre ki ba hap no na ga jinget. Dan shibon ki bre ki bam poi shu sha ga thong na ga daw jo ga jing sha elam bakla. Tien ga jong blai ka ong wadai ba baro kin long kinong hikai na marngin haban ai ka jing khen khambun ka jing bishar ka long khambun na ka bna kinong hikai. Den ta ka daw hangni wap su polong kiar na gikso ga thau ram na kinong hikai lam ler. Banang ta na kinong le basneo ki bre ki basneo. Balai ba ka tien ka jong blai ka kentu yang ibingin kiar na ki bre ki basneo. Namar kumbakan nar ke shoot para nar kumta ke jinglong ke jong wei brio la penwandur ya ke jinglong jong wei pan. Ban ngenam la ia ke ban san lane poi ke thong la dala kerta wi ada ngi ki brio ki basneo nani ki brio ki bomdai. Berkektien ke jong blai ke ong la fin puli ke kitab sam ke long ke beningkong ke khot ke beningkong. Kaong suku tau beri bom ya jaga jing selagi baman, lani bom yang agalenti ki nong pop, lani bom shong agajing shong ki berkeben. I hang ni ubom ya, ubom yang, ubom shong. Kapamun ngim day bandon ka jing day ka bajan lani ka jing long lok ka bajan bat ki beri ki bom day. Ki samla bon sen kimla ban poish ka thong, balai namar kimla ban i ki lok perthai. Ravidon ki perlok ki badi drugs, ki badi kiat. Pimla ban pin ka ungo eki shakalenti ki badai bahaba pi no eki. Lem kumta kan tan ye ga jingat ke jong piru. Jesus Christ habu yolong lok bat ki nong pop. Kadai bitang ha ka wei ka nong rem. Ban wat ye ki ban job ke mensiam ke jong ki shau blai. Tadi nak kata daw mengapa mapiring dan kamban ken mau kiri kue ngi hab bandon ki bre ki badai saudong ke jingem ke jogi. Radon ki bre ki ba don ha ke jingem ke jongpi ki bre ki ba miat bet ki bre ki ba yat ken riang. Piran kamban kiar naki. Kaktian ke jong blai hi ka ong ye kata la fin puli arte sol ni kalong balai ki khot ke ben reo. Ka Bible kong tinga hukum ye pi ko para banget haga kertang Jesus Christ wo try jongi bapin kinria no na upara banget baro ubayat kinriang bat kat bakum kada gajingi kai ke bala pediang nangi angni ka kin ke jomble ka kintu ngi bangen kinria no na ubre ubayat kinriang bapin pleg khot ke bakat saw tila da unu bre ko ngo e ktien jongi da ke ni ge shiti to pin kmi tho yu da bre ba to wat ye lok yu ba un yo ngoleran ban yo pin ngoleran yu tipen ban wat nyo yu ko munong shon hen rei to pin maham yu ko mu para banget ke Bible ko ngim de ban nyo nong shon ni ki bre ngim de ban don nong shon tang ko ka long ginon kam ban maham ginon kam ban hikai ginon kam ban yarap ginon kam ban slok ginon kam ban duai re lada kim pai ken ma ba pi haban ken ria no ele de na kum kini ki breu ke ikhin kam ban le ka long tang ban shuduai na ke benda jongki ka jingmot jong ni ke jing kai kamot setia bangin pelong ki nong shon ke jongi henre bangim de bandon ke jing long lok ka bajan bat ki ha ka jing selok ka jing sela ka man la ke por yo ba ni syaitan kela Bible kong ka jing long lok bar ka perthai ka long ka jing shon ya ublai tikum ki banget ngidan kaman skot hui kini gawai larangi kwa ban poish ka thong i haban kiar na ki bre ka bam dai kiar na ki bre ka ba
kiba bishar kiba penram ki way kiba dan por ban bishar lade kiar na kibre kiba sorong kiba keren meng kiba kinti lade kiar na kibre kiba alhia kiba jaito kiba dan ke jingket kle kiba dan ke jing bakle kiar na kibre kiba sneo ladang abu hakawai paga kintien kibre kiba miai ket kum ke kintien ke jomblay namal dan shibon kibre yenam la ban ong baro kiba khlain sudah tada pi khlain pila bandan batki ken long kum pi ndele fitlat pidan batki fi fin long kum maki le fi kwa an poi shiga thong pidan kam ban je de kibre kiba dei biang ha ke chingem ke jong pi pihaban klet no iki perlok kibam dei kiner shakmat ngej bo bleun wan ra ki perlok ki badai biang ha ga jingem ga jong pi ladak ubleum par wan lam ye ki perlok ki badai biang ken ma ba phim long marwe u try long rangkat bar pi bai fi fin long marwe ba du try bandi ga don bad ki perlok ki bam dei ha ga jingem ga jong pi ki batan ga jingem ga jong pi pinom pai shi ga thong te katak di kemat ke baar kemat ke balai pat ke bangakwa ban puli akri ke pol lembaga khot ke balai ke ong kum ni namar ngi ken ngi long kata gajing out share ke bamani do man sim blay bar ki bale kemen how Jesus Christ bar ki bam shania ha ga do kemat ke balai ke long bangim dei ban shania ha ga do ngim dei ban shania ha ga do hang ni wab sul pol Ukraine shapang ke jinghi kai ke bawan ha ki por ha ke bala dakir kwa banyo ke jipnem ki haban or share kwa banyo ke jipnem ki haban sumare ke hukum henre ken ma bagaktin ke jong blake ong ubri baro lalong unong penken hukum bat unum la ban yo ke jipnem lingba ke hukum henre nak benda ke jipnem hi ke dei be lingba ke jing ai ke jong blake ndei lagi jingle kum ki kam ha ke bai dei bar ke jing or share ti wab sul pol ong yem dei ban shania ha ga do ti ha ke bat yanga ba je pi pat ke ai ke bangiron kam ban ra ai ke di ke kentien ke long shapang ga jing shania ha ga do bon sir ngi sharam na ga daw bi shania ha ga do lesi ha ki por gi blalet pi sharam la fikli balai fi balai nga sharam jubab ngan ai pi gede namar pi shania ha ga do ka jing shania ha ga do ka dei ka jing shania ha ga bor la jong ka jing shania ha ga jing la jong nganong pi mdan ubreu bala ban job dala ga jong ga bor bleum shib la thau yu breu un la kumta dene ta ga daw kam toy ban penrem yu breu kam toy ban bor yu breu kam toy ba pin le ya kanu ka kam lane ka jing ai jingmat lara ubre u persang laga jong bor wat ha ka baning kong i kumbola henre unom pla ban poi shido ke bekot le si ubre ula ban job kendai persen henre 10% un fail para ubre fail ha ka 10% akhmat jong blay dei unong job Memar kumbau blay ulong berjanai, blay ko angi bingin long berjanai. Jadi kita kedangin amla adalah gajong kebor. Ke Bible ke hikai, lefin pulih ningkong koren golong berspog rekod ke bakadar. Ketin gajong blay ko ang utaw bayang tuun sumar yo un kelon. Balai ketin gajong blay ko ang utaw bayang un sumar yo un kelon. Nomor bun sien haga jing sko klan, ubriu kelon. Tip nam habang perkhat nga puson ya gani nga kin mau gi shakri ge jong ble ki badon ya kat nam jong ge jing klan re de ha kata ge jing klan ge jong ki hi be ki sharam habang puson spang Moses la khat Moses ubriu ba jamno tam ge perthai tip ha ke ge benta Moses sharam re ha ge benta jong ge jing klan ge jong walau long ubreu berjamno tam henry hakawe gesngi ulakum bitar gi kon Israel baleng baga jing bitar ge jung shimla le tek kumba ubleu la kran hau ubleu ong ubon kran ni mau siang
uletit yau dau dieng do yau mau siang nama gajing bitar ka jung yaki kon Israel padehang ta kaktin ka jong blai ka ongom shim lala ru bandrung sigari jong gajing kular breu bejam no tam usharam ha gajing bitar David ulang ubreu bekoi ubaga donor ka longkum ka jong utrai ong ka Bible dan jing buri hakmat jong blai Andre ondau lai kendo ke Bathsheba ukalalong ubreu ba arsam Petras ulang ubreu ba shlur ngi ha gajing lentik Hapreng u Jesus Christ bat kisenran u Dew Petras u beslur Dew Petras wala shibon ki kam kiba kraw lingba gaji slur gaju baru bekren pak bekloy ban kren bekloy ban le igno ga kam pen baru new brew beslur u sharam ha gaji slur gaju akapor ka bu Jesus Christ u keo halor geding pernah uklalong ubriu bekau pot hadu kata-kata wat ban pla japang u Jesus Christ tanga khmat nyoga kena kentai don ne gajing not usyap tieng kini baro kawan javit belai namar ba u Petras usyanya hagado kumnung ilaban ong bangi syanya hagado bar kumnung ilaban ong bangi syanya hau belai Tin ke jong blai ka ong bo Jesus Christ la ham ye ki sendan ke jong. Wang tu syarai ba tu duai ba fenam ha ba ke jing pensoi. Fila pan syame ke kentien. Matthias ke long ba at pun riu ke khat ke besau puai. Ke mensim ke klan kat ba do ke tlot. Ke mensim ke klan lese fidon ke jing angnot ban ie ju blai. Fidon ke jing angnot ban syakri yo blai firan ke jing angnot ban kongo yo blai hinrei penban ke do ke tlot kini ke met kam ailat ye pi ba fin le e gata tikum no fin job pidon kam ban shania om ha ke do ni om ha ke jing la ke jong pe tikum no ngila ye ke ban ya om ha ke do re ho men sim pila ban ya Hau mensim daga basyarai baduai. Kadi kajing syarai ke keren syapang kajing kemi tu ialah gajong gajingem. Kumno ngiyat lang baga ketian gajong blai. Ketian gajong blai kadi gayat kemi na gum daga jingem gajongi. Tapi kuat bantep piyat kumno. Kuat bantep ialah gajong gajingem pilong kumno. Wanam pet ye wei paru breu pet ialah dia lang baga ketian blai. Yang nujol ialah dia ombat no bano. Andre baru kres. Haba fi yo la dia de hang ta fi laban ong ba fi syarai la dia. Ba fi don kam ban duai ka jing duai kam dei na ka bentau ba klan ka jing duai ka dei na ka bentau ba tlot. Ken ma ubre ulong tang ka do bertha ulong ka kendo ulong u jing tau ba tlot. Ni don kam ba ya ka bor ka jong blai. Berkabor ke jong beli kawan ha bangi syong ha ke jing duai. Ke Bible ka ong wat ki samla kin kelon. Ketin ke jong beli ka ong kumta. Ken mau baka buram jong samla ke bor. Rega Bible ka ong wat u samla run kelon. Regi ta ki baap kami au trai on pentamai bor ki. Ken her kum ki pukni. Ken mare kenam so that. But kenam so luat. Kita ki baap hau trai on pentamai bor on ke Bible. Kabamot compare ngiri samla lani rangba lani temen larangim ap hau try ngin kelon larangim ap hau try ke jing duai ngin kelon henrei larangi ap hau try kandon ke jing pisaj bor ke pela ke banau blai warshanya ah ke jing klein na jong lesif lab nong kani ke bentat de lele ru kanum le de lele nganam tu henrei ndalawan sisa ke kabu naga benta jong pi ba pinyo de ke klur yo pimla banyeng lesi vilab nong naga benta ga do hiteng nganum sharem dalele ru ngamdon kum gata ke jingkwa lesi ha gata ke jing sko klein ke jong pi pila ban sharem teden te gedang idon kam ya ke ban shanya ha ka bor ke jong blai lingba ke ktien u blai lingba ke jing duai ngin kampen bon ban pule ke ktien ke jong blai ngin kampen bon ban duai kenang bangin long kinong jom.
Lara fila shara magapor gabalet kin mag ni way. Kena gadaw fishania hagado. Klet no ay gabalet no. Kena ga bashakmat. Kabamot nang ni shakmat. Ginam shania shu haladi. Kin shania hagabor ga jong blay. Doblen kurkui pilam bagani ga jing hikai. Kabaningkong kin mau. Ngide bandoni ga jing kemen ga jong try. Klet no ay gabalet no. Kemen how try. Compare ga gabaja. Compare ga gabayalenti. Waram syak baga jing kemen ke jong try kan do na ke jingem ke jong pi. Waram syak syaitan on lutien oi ke jing kemen ke jong try ke jingem ke jong pi. Nama ke jing kemen ke jong try ke long ke bor. Jam shuni usnam betmai. Kner shikmat da ke jing kemen. Kabar kerna ki beri ke bomdai. Kerna ki beri ke bomdai. Ye je ki duai nam da jengki yeslok ki yerap ki henre ni habban kerna ke jing long lok bajane ha ke jingem. Tekatak di kemat ke balai pat ke inam shania ashu hagado ngin shania hau try inam shania ashu hagado ngin shania hau mensim nginam ya shu dalaga jonga bor nya daga bor ke jong try ong hau try ngam la ya kene aron kam ya me onam song klanya la de la fi shania hagabor ke jong try nong bong wa absol pol abangatlot ang tanga long klan itu blay on ai boring ye hari how news number thamai bagi la ye gaban kner shakmat ringkat bat kajing hikai jung ka tien ka jong blay blay kur khu ye fi